Ka jingdon jong jika ajing sumar jong sarkar seksyenong nong kendong kala de ka wei ni kilat kelenti ban urlong ka jingang nut jong kipaj ba ban yo nya ka kot ka khya bar ka jingyolat ban pha sumar hapawan ka pang ka sitam Henry la banong ba ki babun gi jika ajing sumar ki badan se ki than nong kendong kimla ban ai ka jing sekri ki babyang na kam ta ka jingdon kam jong kipaj ba ka than ka wei ni gi jika ajing sumar jong sarkar ka maulas nai PHC Hariboi district kedi ka wei ni jika ajing sumar jong sarkar ka bala mat jing e na ka por sa ka por ha ka jing yo jing tim ka balong na ka jing ujor jong ipaj ba ka than ba omdon doktor ha ni ke PHC na ka lang ginong ilam jong seng HANM ha ka jing ilam jong ba woshal makado ubri presiden ka seng na eastern zone kilelej ban jongo ye kini jika ajing sumar jong sarkar bat ye kenduro ye kinong trei jong gene jika ajing sumar hak jing le kendu gid khot geseng HNM hak ne sngi la yo jing tip ba omdon doktor hak ne ke PHC Henry la shu pendapat kersian ye ke PHC da ke doktor Ayush kataru tang marwe bat ke bala pensiam jing e bha ye gi pai ba jong ki South Ar televisionong ki ba kenthop ya ki ar pula hajar news pa tam ngut ki pai ba ki ba ap bat ban yo ye ke jing sumar na ke ne ke PHC kidi khot jong seng HNM kilapan pau ya ke jing sokhya halor ke jing bom biang gene ke jaka ajing sumar ke bagi pajba gi khmi lenti ban yo ye kilan jing sumar ha ke bahadin ke jingwan ye kendu ye ki nong trai ke PHC kidi khot jong seng kilabu da ke jing kentu ye ke sarkar ban phai khmat se gene ke PHC na ke mta gi babun gi jing duna bat ke ba syah khmat e ke de ke jing don kam ban pha yo doktor MBBS ha ke ne ke hospital na ke mta ke jing bit jing biang jong gi pajba ka than Nalaruba Woshel Makdo ubri presiden ke HANM Eastern Zone laidon lang ru u ad hoc presiden ke HNM uba Justin Mashering nang tau ba kraw perkhat thongni lembat kiwe gidkhot jong kaseng kajingwan visit jongi hangne kalong ba ngiyo kat kum ka jingot jingnam no poi ba bodon sekini kithan kibahap haga jing pet jing khmi haga jing sumar jong kane ka PEC kebadan malus nai kita kisnong kibahap hagane ka PEC kidon hadu South Ar televisionong bat ke population kadon ar pula hajar news pa prapulai ngut te kalong ka ek ka ba na kalyang jingi kum kaseng ngidap da ka jing sngu diaw haba ngilai sngu hadin ka jingi kendu jingi ba doktor na kalyang doktor la penpau yang sibon ke jing duna bat ki jing deko jong ka jing terekam hapo kane ka PEC te de na kata de halor kata kanong rim ngi na kalyang kum kaseng ngi kwa ban pen sngu syak sarkar maka dei ban le namar bangi tip syai bakane ka malos nai PEC ka hab ban kabar opru ya kisnong ki badan khat kendal ni arfotuli ki badang hab ka papo border area kata ka district area khnang ba kini ki jaga ki ba hab papo district area kin long ki ba singai ti ki jing duna ki ba kat kum ki jing lap jongi habang wan visit hakane hospital ka PEC ka long ba naduk ki staff nurse ngilap ba kidang duna kidon kumba ngiyo jing tip nai doktor tat haduk menta kidon kumba ar fulai ngut hajing sya kidon ar funriu tang ba la transfer no ki lai ngut kumut ke basa ar fulai ngut henry ka ka bangi sngo bon panpa hongne ka long ba ha hajing sya ka sarkar kadang dei ban bu susu ya ki staff nurse om ban sim na kane ka PEC namar bag kane ka PEC ka hab ban pej ban khmi ka dei ka area ka bahe bat ka population ka babun telada wat eki badan ru kadang sim susu te kalong ka ke ba nang penjenjar susu ya ki ba don ki ba ai ya ki jing syakri nang ta kumbon chuong sekidar hang ne ngimyo sekidar ba long permanen ni suyo tangki sekidar ki ba long kontraktual bat ka service ru kalong ka ba dunah du kota kata te kumta ngi kerpat ya ka government bala long ka bala kin sobha bakin thung no daki permanent post kata lang ba jong ka DSC nomor ngitip syai dang hakat to kane por kidang su dep ya kane ka writing test jong ka DSC hapo Hariboi district te plus nang ta kumbang i hangne ka fencing borok silenter jong kane ka area jong ka kane ka PEC ru kumbalong menta kampat don te na benta kane ru ngi banjur syak sarkar bala dalong ko bala sobha ban ai ya ka fencing khnang ba kan long kane ka jaka bakan long ka jaka ka ba singan bat ka safe na benta ki staff nurse bat ki doktor ki badai ban sakmit hakan ya jaka bat kajing ka bagi paiba ka ba kimat ka ka bayadai bat kane ka PEC kata ka dei habayadai bat ka MHIS
namar bahadin bangilayo banyakran bat i doktor ibadai i doktor Emi Talang ibadai i doktor Ayush i ong ba nadu ba kane ka PEC kamdon i doktor Bapura ita i doktor MBBS kamut ba habaidai bet kane ka MHIS ru kimnomla suban ai ka jingarap te kata ka we ka ba ngi na kalyang kaseng i banjur ya government ba ladalong ka bala sobha ban ai no dai doktor i Bapura ibala ban ai ka jing sakri Bapura ya upai ba ubadon sakane kadong bat kathan jongi bat sakaway habai dai bat ka bat certificate bat ka death certificate ru tangna ka daw ba ngimyo ya doktor Bapura habai dai bat kaneru pai ba kajing sa ki dai ban yo tang sisiat sngi kilahap penban ban up lagi benai te kaneru ka dai ka we kajing ka bakrau nak bentau pai ba nong song snong bodon sakini kidong kithan jongi te habai dai bat kinong kha khunlung namar ba ka ba i doktor ila pensngo hangi ni sothu isa ka dei ka jing ka bakrau ha ka jing isa kinong kikenthei ki badai ban wan kha khunlung hangne ha po PEC ha jaka bikin yo ya ka jing sumar bat ka jing ada na ki doktor ban ki lahap ban khan hayeng tang na ka daw ba omdon ki doktor ki babiang bat omdon ki bapet ba khmi na banta jongki kamut kim so ngan ban wan hangne ki lahap ban khan hayeng la ne ban let ya sigi we ka stal ki bahap ban let ya ki kenta tena banta ka ne ru ngis ngau hi ban penpau song sarkar ba baralong ka bala makin simkhia ban penbit penbiang na banta ka singan jong kilong kemi birang hap ban kha ban pun kabakung san kabangi hap ban yakran hangne kalong ba kata ka dei ka ambulans namar bangi tip syai ba ka malos nai PEC kadang duna habarok kiliang namar ba hadu ki bor dawai ki bor jong ki mesin baper ki banle ki badai banle tes kini kitai ngimpat biang teng ndalawan unong pang uba ngila ban ong no uba kham sistem jur nang ne ki lahap ban refer sekui hospital ki lapnong borembong ne silong te hangne ka ke bangi hap ban kran kalong ba ka ambulans ka badai ban penpoi yaki sekui pat ki jaka sumar henry bapau hune kalong ba ka ambulan PE ba kadan tangkawe henry kat kum ka jing ya thu jong doktor ba mentaru ka tei ka ambulans kam dalong ka ba ya ibe kadan ka jing thut henry kum balong menta yukit bokit biang no ya ki ambulans ki badan sekini ki snong ki bala tai op hangne ha po PEC molsnai de lang ba jong kita ba kane ka PEC kala ban pentelun ya kita kilat jing sumar ban phara sekui pat ki jing sumar na benta ki nong pang teka ke bangi so ban banjur hangne kalong ba na benta bangi kwa ban yo no ya doktor lane ka doktor ka baskem ka Bapura namar ngitip ba hangne idon tangwe doktor Ayush wala kataru ai ka jing sekri ka Bapura na benta ki nong pang ki bawan ban sumar hakane ka hospital jongi teka ke ba ngikwa ban penpau hangne kalong ba ka sarkar ka dei ban simkhia ban pha no ya doktor Bapura na benta ban yo kajing sumar ka paka ikipai ba ki basa sekini kidang kithan jungi tabangi poi hangne ngilayo banyakran tangkat badi doktor inchat umdai i doktor MBBS idai doktor Ayush iba inchat ya kene ka PEC tabang layo ik banyakran ni yo ik banyasu jingmut bat i yo subun ki ai ki ba ilaya thu ya ki jingduna na ka banta jong kani ka PEC ta kana pon na kalyang jungi kumka stang H&M Eastern Zone Riboh District lengkat ke jing yadon lang jong i ad hoc president jong ka Riboh District jong i te ngina kaliang jong ka sang ni kerpat ya ka sarkar bahkan pe khmat ya kana ka PEC na ka benta jing don kam jong ki pai ba nong snong kumbangi tip kumba South Artli snong ki ba na kaliang jong kana ka PEC ka ya ki jing yarap namta jong ki pai ba nong snong ha kana ka than mat ka dong ka jong i ta kana por na kalyang jong nga kum president jong ka Eastern Zone Riboh District nga kerpat ya ka government lada kin pe khmat ya kana ka PEC hagi ne ki benta ki bobun ki bangi syam ya ki jingut jong kana ka jong i doktor in charge ibadai ban chat nam ta jong kana ka PEC